Hynrei lada me ong ba uta u briew ba ong ba nga dei uba hok, wan hangne ngin ïa debate 2 kynta khlem die um ther raw. Lada phi dei sha uba hok, 2 kynta ngin ïa ther nia hangne bad nga khlem da die um, wat tang sha moit ruh wan. Kata ka dei tang kam pynbieit shna ïa ki khyllung, kumba leh ïa ki khyllung ki khynnah. Ta ka daw nga ong ïa phi ko ki paidbah ba ïeit, phim dei ban bieit ïa kum kine ki nongïalam kiba pyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah. Te ngan ym kren slem shuh ha kane ka por, nga shu kyntu ïa phi sa shisien pat. Hadien ba na ka liang ka jong ngi ngi la ibit shisha ïa i Bah Mawkyrduh Rynjah, te ngi wan sha phi u paidbah ban kyrpad ba phin ai lem ka jingkyrshan ïa i Bah Mawkyrduh Rynjah ba in ïoh ïa ka jingjop nangne na ka 21 Mawphlang Dingïei constituency. Khnang ba in lah ban leit shong hapoh District Council ban ai ka jingmut ka jingpyrkhat kaba khlaiñ na ka bynta ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap bad ïa ka kam synshar khadar hangtei ha District Council. Te kumta sa shisien pat ha ka 21 tarik nga kyntu ïa phi ba phin ai ka jingkyrshan ha ka kyrteng jong i Bah Rit Mawkyrduh Rynjah, khnang ba in ïoh ban shong hangtei ha ka shuki ha District Council. Bad hadien ba i la jop ngin sa ïatai, ngin sa ïather bha ha kaba ïadei bad kata ka kam bad kino ki kynhun ba ngin donkam ban rung. Namar kumba nga ong mynne, u independent un dei uba rem dor tam, tang ba ka jingrem dor jong u independent candidate jong ngi kan dei ban ïeng ïa ka nongrim, ym ban dei uba rem dor khlem da don ha ka nongrim katkum ka rai jong u paid. Pynpoi bneng ïano re ïano. Tang kata ka mon ngan shim nuksa. Ka jingmut jong nga ka long, lada ka party ka biang katno katno ruh, hynrei ngi donkam ïa u nongïalam u dei ban long u briew ba bit. Lada u nongïalam mynta u shong, lada u wan ban long u nongmihkhmat jong ngi ki paidbah kiba ngi ngin jied. Tang ban kren bad ki paidbah ruh une slum slum slem slem. Ym nud ban kren bad ki paidbah. Tang ban ïapeit lem ïa ka khia ka shon ruh em, une shu shong shu shong jaituh tang hajuh ha ka shuki kaba u shong shu shong sah hangto. Long mo kum kita ki nongïalam ban jied. Namar kata ka daw nga ong ïa phi ba ban jied hi ïa ki nongmihkhmat ngi donkam ban peit ïa u briew uba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka imlang ka sahlang, ka constituency, bad khamtam na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur. Ki ong hangne ba nga na ka party ka jong ngi, ki don kiba ong ba ka shipiah na u paidbah ngin ym shim, bad shipiah sha u paidbah ngin ym ai. Tang ba ka bai member pynrung sha ka party jong ngi ka dei tang 150. Sngap bha paidbah. Kin ym ïakren ïa ka shipiah, ki kren ïa ka 150 shaneng. Te na ki la tip lypa hi. Namar hangne ha ka juk mynta ym don shuh ka shipiah. Ki stad. Nga tang nga shim ba ki stad sha kine ki briew. Te kumta long kiba husiar. Ngi mynta ngi wan na ka independence, ngi wan na kane ka committee ha kaba ngi ong ba ïa ka nongrim ngin tei ban skhem ka lawei. Kane ka jingthmu jong kane ka committee ka long ban ym don shuh kiwei pat kiban ïuh roit ïa ka hok jong ngi ki paidbah kaba long katkum ka democracy kaba ngi shong ngi sah hapoh kane ka ri ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ba ngin jied ïa ki nongmihkhmat dei lyngba ka rai jong u paidbah. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi tei ïa kane ka committee kaba khnang ba kan lah ban ïalam ïa kane ka constituency lyngba u candidate independent jong ngi. Te kumta nga ha kane ka por nga kwah ban pynsngew ïa phi ki paidbah ba lada na ka liang ka jong phi nga ngeit ba phi ithuh kham bha bad phi ithuh bha hi ruh ïa i Bah Mawkyrduh Rynjah, im sa ai jingkren shibit. Phi sngew ïahap ïa kaei ka jingai jingmut na ka liang ka jong ngi. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ai lem ka jingkyrshan ïa i Bah Mawkyrduh Rynjah.